Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kum shibenta ban aimen sim ki samla pule jong ka Bosco penar. Kabalong ka wayne Islam aji hikai ki samla ki bisha pentebet hakikam per ka Jaintia Youth Development Society. Kabalong ka wayne ki seng Tremon ngobha harilum Jaintia. Kala pelong ki jing lek kai football bat kini ki samla hakabal sakhilang dauba pendap muksor ubalong kongsan uba PS Pawa ubalong sumbut kongsan u director jang ka Bosco penar u brother Barnabas Kriem uba Up Miki Papia u chairman jong society uba pendap Syadam uba Nehimaya Tengkan uba John Lamare u vice president ka HYC Jaintia Health District bat kiwe ka thong haba pelong ini jing lek kai football ka long kum shibenta ban ailat ik samla ka Bosco penar ba kindup yo alat ban kilan men sisien sisnam hadien bagi ju penna jimun ban pentebet eladi hakilan per bat hakajo por ki badan ru ik jang nuat ban seng ila ka kam ka jam da ka bayang lagi jong ki kecak.